Haka basdang eng apen pang kejing sengongu yo blay. Ubla ibet ban penyeng yang kene kajaka ye ubla pen kentang sipor hakmat jong piu pai lang bala suspa jong blay. Ban pen sengau ya ka kubor ka bo blay udon ban kren lengba jonga. Ngalong tang ka serniu bat haba pipet sya kene kajaka ai bagi khamat ki jong pi kinyo i ya ka buram ka jong blay. Reverend moderator yalam ya ka jingeseng mane blay ke jongi hakane ka step ubalong ru unong yalam jong ka sinot ka bait ke jongi na ka bentau nusnem arhajar arpusa kinong kitkam jong ka sinot ki para nong syarai pastor kitumen besan napo jong ka sinot ban ngisngu thu ru kidon ki para nong syarai ki bawan nasyabar jong ka sinot kid khot ki delegates bat upai lang balasus pa ujong ublay ngapen pau ka jing sngungu ya ka nomination committee jong ka sinod kabalayo i yang au usyakri berit ujong prai bat bansyanya hanga ban sam ya ka kubor ka ba im na ka ktin ka jong blay hagane ka jing seng padba hagane ka step ngam don thlej ban pen pau ka jing sngungu ya ka sinod namar kane ka lat bat ka kabu ka ba phi philapin yo hanga ha ka jing sngu bru ngadang sngu khna andre ngat ngej maka sinod kayu i khamha bat ngangej bau blay utip khamha haka kitab Genesis kalenong ka benengkong ngisem bau blay hadu nyusin ulapen bena baka perthai ka maryang bat ki jing don jing em baro ki baula thau upen kut ya ka wei ka kentin bat kata kalong ka babha kane ka kentin kalong ka babha ka pen i ka pen shisha bakane ka perthai ka bangi im ngi syong isa kalong ka babha Henry tang hadin katu kane por ka jing sniu bat ki jing thala ki yo ban ka serniu ya kane ka jing bha bat ka jing thmu babha ka jong blay lengba ka jing kha ya ka pop ha ka dur jong ka jing bom kongu ya ka hukum ublay lengba u adam bat ka im ki bela pen sniu dur bat ki bela pendu ya ka jing bha jong ki jing penlong ki jong blay ki bela pendu ya ka jing internet bat ka jing syongsuk jong ki jing thau ublay namar kumta ken kat ba kumbada we briu ka pop kalabsu sya ka perthai bat kata ka pop ka jingyap kalawan ha ki benriu baro par namar baro kilale pop ong apostol Paul ha ka sithi sya ki nongrum san galenong kat khat ka bakhadar namar lagi rengkang ubriu haban mat ya ka jing im ka ba syem sitom ublay uloong hau adam da ka jing sitom men bam na baro kisngi karta jome bat da ka jing seep ka khmat jome men bam yo kpu hadu ba men da lejno na ka ne ka khendo Genesis lai kal nong khat nyo hadu khat khandai
Kane ka jing im jong ka jing sha shitom. Lane ka jing im jong ka jing shem shitom. Ki penlong yau briu bau hap ban yaksai. Bat ha kane ka jing im jong ka jing yaksai. Kawan ra ya ka jing yale. Ha ka jing im. Bat ha ka jing yale. Kadon ka jing ya tombor. Kadon ka jing le jubor. Ubala uim. Henry ubomla ban yale uhap ban kaang. Bat uhap ban lenyar. Kapop kadai ka jingpang bampong. Ya ka jing temu babha ke jong blai. Baro ya ka bau kun ben riu. Bat ka perthei ka mariang. Ngihab ban ya ut bayan ban ya lenyar. Ka kubor lengkot. Ka bangadon ban ya sam lang ha pedeng jongi. Ha ka ka step. Ngan pen syong nong rim ya kana ki arli ki bentah. Ka bentah ka beneng kong kalong na ka kitab Exodus. Kad khat kalenong ka ban riu. Kad khat ka basam. Bat ngalayo sngew ya ka jingut ki kun Israel. Ki ba ki Egypt ki bat ya ki ha ka jinglong mrau. Bat ngalayo sngew ya ka jingut ki kun Israel. Ya ki ba ki Egypt ki labat ya ki ha ka jinglong mrau. Ka benta ka ba ar kalong na ka kitab Ujub. Ar saw kal nong kad khat ka ba khat ar ko ong kumne. Ki briu ki ut na ki snong babun briu. Bat ki mensim jong ki belamong ki lenyar. Ki briu ki ut na ki snong babun briu. Bat ki mensim jong ki belamong ki lenyar. Ngini aduai. Ngai ngu ya me ablai na ka benta ka por ka ba kordor bat ka ba kentang. Ka bala syas ngau bahayangi bangin mi na laki jong ki ying ki sem ki jong ina laki jong ki balang ki jongi. Ban ye syam hang ne ka jing sang sinot hang ne ha ka balang dong thamai. Na ka benta ban dei ya ka duan ka jing syakri bat ka jing ro ka jing penon brom ya ka kerteng ka ba im ka jome. Ngidon hang ne ka klimat ban yo ngau ya ka ketin ka ba im ka jome. Leng bau syakri berit ujame. Usyakri ujame ulong tang ka serngeu. Pada bau pai lang upai syang ne ka jaka syak kinyo iya ka brom blai ka jome. Keren atrang syashkor. Namar melong ublehi. Lembau try jengi Jesus Kristus ngiduai. Amen. Ka jing ut lane ka jing lenyar kadai ka jing penpau ka bami na syapo ka donut ka jong ubri. Ka ei ka bakaan na syapo. Kami hagadur jong ka jing kaang bat ka jing lenyar. Kane ka jing kaan kami namar ke jing ban khia jong ki jing mong. Namar ke jing ban khia jong ki jing pang ki jing shitom. Namar ke jing ban khia jong ki jing kordit. Ka jing ut kami namar ke jing pang jong ka do. Bat kala ru ban long namar ki jing pang jong ka mensim. Ngiim hagane ka perthai ka badap tang da ki jing lenyar. Kane ka jing ut ka jing lenyar kala ban mi na ka nore ka no ka daw. Kala ban long ka jing syak ban beng haka imlang ka salang. Ka jing syak le beng. Ka jing syak tombor. Ka jing duk ka jing kerdu. Ka jing ut ka jing lenyar ka mi na ka daw jong ka jing ya pait ling ki long ying long sem. Ka jing ut ka jing lenyar kamkut tang hau kun ben riu. Andrei ka perthei ka mariang. Kaya ut bat kalal nyarem. Namar ka jing im kwan mentoy. Ka jing kwa lalot jong ukun ben riu. Ubayu roj bat upa penjot pendu jubor yaka. Hakane ka por ngan yalam jemut halor ki lightly ki benta ki daw ki ba penlong. Ya ukun ben riu. Ban lenyar ka banengkong ka jing lenyar jong ki batlot bor ha ki benta ki basyakmat jong ka kitab Exodus ngila pule syapang ka jing syak penshitom jong ki kon Israel hapo ka jing sensyar jong usim paro
hadin ka jingyap ka jong u Joseph kalen nong ka benengkong pernah hadu ka basipau lakeno bagane ka jing ban ben ya ki kun Israel ka long namar ba usim u batmai jong ka ri Egypt udei bom itu ya Joseph bat yau senyang uba ula peno syakari Egypt kum wei naki menteri rangba ka jong ukpa lane ukpa jong taus kane kala benlong tang ka daw ka bapau syabar kat ka hima Egypt ka bakrau hakata ka por ka badon sibon ki riustat bat ki riusyampan kala de bandon ki jingi tu khana pateng ki jaka lum thup ya ki kot ki badon kam jong ka ying sim ban pen itu ya ki long din ya ki nong sensyar ki bala lejno halor jong ka nongrim jong ka jing bom kin mau lane ka jing bom itu ya briu ublatei ya kari Egypt la sensyar don bor but yuraj ya ki mrau Hebrew ki batlot bor la penlong ya ki batlot bor la penlong ya ki batlot bor ban long ka jaka yu kjat ban penkiu ya ka buram bat ka bor ka jong badon bor la kenton jubor bat la penkit jubor halor uduk usuk ki kentei ki kena ban pen mentoy yalade shimat halor kine ki nongrim usim jong ka hima Egypt ula tombor ya ka hok long briu man briu jong ki kun Israel wat ban persyang ban pendu jaj yaki nasla jong ka pertai ka jing runar jong neusim kala penlong ya ki kun Israel ban ut ban lenyar bat ban kaang namar ka jing saja bat ka jing kordit jong ka jing im la nyau ben ya ki haka imlang ka salang ki sya tombor haka yo ka kot ki im kendoi jakpo na ka benta ban penruspa yaus im bat ka hima ka jong nyai ngu yau blai bangilong ki nong song snong jong kene ka ri ka blatip kum ka ri sensyar pat ba haka ba mangi ki nong song snong idon ka benta ka ba kongsan haka sensyar kadar kat kum ka jing pruidak jong ka ris ka riti sensyar jong ka ri ka jing sedang ka jing bu bet bat ka jing tmu ka long ka badai ladang ipet kham hajan ladang ngibishar ba kham hajan ka jing sedang bat ka jing tmu kamlong ka ba jamen ta kamlong kum bala tmu ka don ka jing persyang na ka por sya ka por ban pen kala ya ka rukom ka bala judon ka sensyari kamlong syu kat kum ka mon jong babun ubalang henre labat lakam tang daki katu kami kadon ka jing persyang ban lusya ya ka rukom im ka jong kinong song snong kadon ka jing persyang bantuklar ya ka riam ka bej kadon ka jing persyang bantuklar ya ka bam gadi kadon ka jing persyang bantuklar ya ka kren ka khana bat ka bakham sngusi na ka benta jongi ki banget kalong kadon ka jing persyang bantuklar ya ka jinget bat ka jing light lut ha ka jing mane blai katkum kariti sensyar jong kari ka ba ka jongi kadon ka jing pensyepting kadon ka jing pensir kadon ka jing penrit mensim ya ki rit pat bat ki batlot bor bat ka bakut ka jongi kalong bangi hab ban kaang namar ki jing ban kia jong ka jingkit ya ka imlang saklang ha ka ri ki jongi la tip kum ka imlang ka saklang jong ka jing ya nyau kor ka jing ya nyau buram mar keliang ka don ka jing buram ya ki temen kisan ka don ka jing nyau kor ya ki kentei ki kena ka imlang saklang ka baya be ya ka yap ka im ka khia ka shon jong ki marjan marpa ka imlang salang ka bayakit ya
kapang kataj bat kasngau si kasngau pha bat kajing atip lem kasensyar ha kajing ya bet teneng ke jongi jongki khon jong kene kari ya ka jongki we ngilas dang ban klet bat ban sentuñ na ka long breu man breu ka nong rim ka bla seng ngilas dang ban klet yala ka tenrai long breu man breu bat ka tenrai long ri long rat ka jongi ka jinga tip lem ka sedang ban sti ka yeng rasong ka jinglong hangame klem tip buram ya ki temen kisan ne ki bahalor ka jinglong runar bat ka jingkwa kangar ki long ka rukom im jong kene ka juk ka banta klem khen ya ki khlung ki khana ki kentei khana ki kelasok pedung ha ka jingkwa brai ba ijli jong ubas ngeu don bor ki nong we nong ar ki syak tharai sniu bat ki syak subas sniu syak tangon klem poi perkhat lane klem wat shwa ya kadaw ne ka tenrai ki bakot bor ki yo ban im ka jing im ka basngan andre upaj ret upaj kar upaj ba jong kari ki im hapdeng jong ka jing sir mensim ki rimadan ki kelasok pedung na ka benta ki weipat kat syabangi lek ngiwan ngiyok sengau bat ngiyok itang ki dak sok khliang bat ki dak mong bat ki jing ut ki jing lenyar hakari bat kejat kamaya ka hok kalong mau nong rim jong ka jing hikai ka jat ben riu khasi ha ka yo ka kot ka khai ka pateng kamaya ka hok kalong ka hikai yangi bangin khensang ban simtam ne simduna na ka ka bom dei hok ka chong ka ktin ka jong blai ka pen ken mau yangi ha ka probab khat wei kal nong khat ka beneng kong kalong bakat tarajur ka bersyukur kalong ka jing ijli ha khamat utrai katarajur ka bersyukur kalong ka jing ijli hakmat utrai ki briu ki khenkor yala ka jong bat ki buram ya ka jong ki we ki tip ban nyokor ya ka por lek tre lek ta kane ka jing long sngur ka kentiu ya ka yo ka kot bat ka nam ka buram jong ka jaj ben re ki para banget bi kamai ya ka hok ka danglong ne em ka bor ne ka nongrim ka ba ya lam ya ka jing im ka ba man ka sngi ki jongi habangi trei ya ka no ka kam langi dang ken mau ne em ban khen ba ka long ka pap ka sang hangi ban kum simtam ya ka ka bom dei hok ka jongi lada ka long kum ta balai ngidang yo sneu ya ka jing ut ka jing yam ka jing lenyar ka jong ki bat lot bor ki bat duk ki bat kerdu namar ka jing syak keni no jong ki ya ka hok long breu man breu ka badai hok ka jong ki ka daw ka long bakane ka juk ka bangi im ka long ka juk ka ba usim kinong sensyar bat kinong syong snong ki degi bom ken mau syu yo Joseph bat ki bom itu yau blai kari ka jongi haki ba bun na ki nong syong snong ki dei ki nong rep bat ngi im da ka rep ngi bat ngi trei yala ka jong ka kam kum ki nong rep ngi long ken rat hala ka jong ka kam Henry ka ba ngau pla ba on daw la poi hayeu ngi long ki syakri bat ki mrau jong nong khai ngi long ken rat yala ka jong ka rep Andrai ondala poi hayau ki mar ki mata ki jungi ki syak budor hau nong kai bat usdang ban knyot
kat bau snobha kat bau snobit ya ka umsep bat ka bormet ka jongi labu dor bat pensyong dor daki wepat na ka por sya ka por ngi jio sngo ya ka jinget hu jong kilat pathai ku bor balenyar ki nong rep namar ka jing hiar dor jong ki marep lenyar ki nong rep namar ka jing hiar dor jong ki nong rep ha ka jing sung thu ka berit ka jonga kat badang mi gisni ka dor kimar ki mata kalanang ki ngangej baka rep karyang ka jungir ka dei ban long kumta ka don ka ere ka ei ka dau shalendet jong ka jing lenyar jong ki nong rep bat klam artatin ka dei ka jing syak nyot beng ha ki don bor ka don ka jing bom yar rengkat lani ka disparity ha ka jing samentai ka jing mentoi kala benlong na ki skim sorkar ki bedai hok banyo kimyo nrei ki bom don kam ya kata ka jing mentoi kiyo ki don ki beri ki ba syam shitom ban bread ya ka basatam na ki insyadja ki jongki kim tip shano ban bread nrei ki don pat ki babon ki beri kim don ban bam watang sisen bam ha ka sisni ki don ki beri ki bela hap ban penpat penpra ya ki tiar ki jongki namar ka jing shlei jong ka spa ka pho nrei don bon ki beri ki bom don ka jaka ban ri na uslap ban nak leer ki kun samla jong kari ki kaang bat ki lenyar ya ka jing bom yok kam yok jam ka lawei ka badum kakak ya ka jing yai lenti ka jong ki bat habaki samla ki du jing kermen ka ri bat ka jaj ben reu shisin ka sni kan kalon ha ka jing tung kam tung jam la pen syong nong rim ya ka jing itu om ha ka jing la dei ban itu ya no ban yo kam om ha ka merit lenyar ki kun samla jong kari namar ka jing bom yo kam yo jam namar la simno ya ka hok ka jongki la kni no ya ka hok ka jongki ban ai ha ki bom don kam ya ka jing mentoi ka jongki ki para banget bi ngihap ban kaang ngihap ban lenyar namar ngim don lat ngim don ka jing arab ngim don ka jing kersyang nang no rei tang ban kaang hak mat jong blei bau blei un snolem ban syak skor ya ka jing ut ka jing nam ka jingi ya ka jing ka jing jinjar ka jongi bat ban penlaj mrau yangi na ka jing syak te syakum haki bor jong kane ka perthai kumbau layalam yaki kun Israel nakari Egypt syakari jong ka jing kular kabaar ka jing lenyar ki bami na ki long ying long sam na pedeng ki south li ki shlem ki ba penlong ya ka imlang saklang kata ka long ying ka school ka ri bat ka balang ke long ying long sam ka long ka shlem saindur ka benengkong bat ka barimtam ha ka perthai kalong ka bo blei daladehi ulatau kerpang bat penkentang ru ya ka na ka benta ka jing manbha ukun benriu haka kitab Genesis kalau nong benengkong ar penyau ar pra life way Matius kat kendai sah du enriu ka kedeu ya ka jing sedang bekentang jong ka long ying long sem ya ka long ying long sem la penlong dau blei da ublei syem la penlong ngamut banong ya ka long ying long sem kumba hukum ya ki wei tolong tekala long Henry kadai ka bau blei ulat hau daki kti bat persat dau mensim beim haka long renyeng ka jong u Adam ublei haman bat dep ban penlong yang jing penlong ong ka long ka babha mereka don ka khep bau ong kam long ka babha kata ubriu klem ka long ying long sem kam long ka babha kumta ulat hau ya ka long ying long sem
ka benengkong hakasithi syaki Efesus san kalenong arpusan riulai upol wanra yaki kendon ki balong kum ki mau bersiu na ka bentaban wanra ban penyo ya ka nongrim ka baskem bat ka basaj hakajinya dei hapdeng ki hot jong ka longying longsam hangne labatai ya ka kamram ka bakong san jong ukpa ka kamram jong ka kemi ka kamram jong ki khun ka kamram ukpa ka long ban it ya ka tengah bat ban besar ya ki khun ka kamram ka kemi ka long ban burom bat nyau kor yau tengah bat ban ri ban sumar ya ki khun ka kamram ki khun ka long ban burom ya lau ukpa bat ila ka kemi ka balong ka hukum kini ki kendon ki bau pol ulah kedeu ki don ka jinge dei ka bajan bat ka lengwiar pe barhem bat pasaj jong ukhun khasi khara ha ka baki dekhot jong kata ka longying ki shong saudong banyo sneu ya ki jing hikai syapang ka akor ka burom ka long briu man briu ka jing hikai ban imsngi ha ka kam ka duk bat ka jing hikai ka bakong san ka long ban burom yau briu bat ban ting burom yau blai kane ka de kata ka dur jong ka long ying long sem ka bau blai ula thau bat penlong bat undang yai milenti bahkan long janai na ka por sya ka por baro nangi ngidon laki jong ki long ying long sem bat ngiwan na ki long ying long sem langiwan na ka no ka long ying ka jingkeli ka bami menta ka long bahap deng kane ka jukshai ka juk ya be bat ka jing ya be ya ka kamai ka jing ya be ya ka jing nang jing start ka jing ya be ya ka jing im ka bakham bha ne ka standard of living ka jing ya be ya ka jing im ka bakham suk ka bakham bha i kumba ka the peja bat ka pendaj tha ya ka jing rem ka bat ka jing saat jong ka lengwiar pe ki yung Kristan ki jong haka jing im jong ka jing ya be la pen ya khlat ya ki mi ki pa na ki khun lang ya shong ya sa ha po uju utunum utendai Henry shem shitom ban ya shem apa deng ki kimi ki pa bat lagi jong ki khun hakini kisni haba don ka kenro ka ba penyaklat ya ki kimi ki pa bat ki khun ka don ka jing shong senjor jong kan nongrim ka baskem ka long ying long sem ki jongi teng ni syemru ki don ki long ying ki baya ka jingkit khli kum ukpa bat ka kimi ki IT pateng haki wei pat haba kumta ka jing im ka ba kumno ngin pensan penramba ya ki khon ki kti ki jongi lane ka long ying long sem ka ba kumno ngi khmi lenti haba ya ki kendon nongrim baskem jong ka long ying long sem kumbang isdang i kumba lasdang ban penki bat weng bat ka lengwiar pe ka barhem lathe peja ka don ka jing shong senjor bat ka jing peja jong ki long ying long sem ki jong dei haba shong senjor bat peja ka long ying long sem baki mi ki jing ut ki jing lenyar na ki thliu ying ki jong u David haka khets im u hap ban pet yam rem na lau jong khun ba i jong u Absalom namar kata u yam na ka jing pa donut ko Absalom habau khun jong u ra ya ka khong dong jat persya ya lau pa nganget ba kam don ka no ka jing mong ka mensim haba ki khun ki jongi ki yang ya le persya ya ki kmi ki pa ki don ki long ying ki ba ki khun ki hapan ut pan nyar namar ka jing bom don jingkit khli jong ukpa ki don ki pa haba ki rung hai po ki ying ki sam ki rung kum ki sing ki ba kerhu ba penlong ya ki khot jong ka ying
bakin syong rit men sim hakendong. Kajing yam riu ka bami nakim rau Hebrew hakapor ka bakha yau Moses hari Egypt kadang yai sawa hadu kini kisngi namar kajing long runar kajong ki long kupa. Teng gidon ki long ying long sem ki bahaban ut balenyar namar kajing bom don jingkit keli jong ka kemi jong ka hakasit ka kitab jong Job ar kal nong dekhot ka ba ar ka ba khendai ka pen ken mau yang ni ya ka jinglong jong ka tengau Job sengap ngin pule ya kini ki bentah me yai ne kataru ha ka jing janai ong ka tengau Job yo Job do ken tai no yo blei jong me do yap no artat ka kemi ka badai ka pedeng jong ka yim ka kelalong katudu jong kayeng. Abaka kemi ka ai jing kersan. Jing penslur bat ai mensim. Ki khon ki kenjo syaprang haki ki barok. Bat ukpa uslur bat yo mensim. Ban le ya ki ba kham krau, ki ba kham ha, ki ba kham don burom na ka benta ka jing bet jing biang jong ka long yeng long sem. Apa dengki eryong ki ba be kertep kiba persyang ban penkelon ban penjot pen pra ki long ying long sem ki jong ngiladei ban shem ya kan nongrim ke bas kem ban yada ya ki long ying long sem jongi naka jing jot jing pra ngiladei ban te song ya ka jing long ka we ki khot jong kan ni ngiladei ban pen pra ya ki kenro jong ki ying ki sem ki jongi kiba mangi ki mi ki pangila ban ya shem bat ki khon naka ka juk ka ba menta ngiladei bandon ka duan mane blai ka baklan bat ka ba shirham po ying po sem lom kumta ki ying ki sem ki jongi kin saklan ban ngiladei ban penlong ukris ukli jong ka ying kanang ba ta ka ying ka jongi kan long ka ying ka ba syong sok syong shinai norwai shaman sim ban kan mau ngini ka jing wai wong ying kristan basen syaru blai jing suk ka don hangta jing yaro badap baslei ya u hala karta kabalai bat kabakadu ka jing thau thamai pat ya ka imlang salang pat ya ki ying ki sem ki jong ka imlang ka salang ka jing ya kini ki sngi ka don kam kerki ya ka jing thau thamai bakan long ka ba shngan na ka benta ki long din ki mandin bat ban penne ya ka jing nyau kor ka jing nyau buram mar kliang kadai ka jingkit khli jongi kum ki bangej bat ka balang ban don ka benta ka bakong san ban penyo pat ya ka imlang salang ka bakoj ka bakhia nin persyang ban tei ya ka ribat ka jaj ban riu da ka bangin sedang syua nalade lada don ka no ka jing thau thamai ya ki long ying long sem ka jongi ya ka ribat ka jaj ban riu ka jongi kam dei ka bor sarkar kim dei ki dorbar shnong andrei ka dei ka jingkit khli jongi shimet lada mangi kum ki nong shong shnong ngim don jingkit khli mano ban shim ya ka jingkit khli lada ngi kwa ban thau thama ya ka juk kapla jot kapla pra kapla hyar dor hakil yang baro ngiladei ban sedang syua nalade ban long ka nuksa ya ki we ha ka jing long jing im ka babha ha ka jing long jing im tip briu tip lei tip akor tip buram ban kren ban le tang ya ka hok bat ka jing shisha bun sin ngi kloi ban kedeu kti ya ki we ngi keno ya ki we han re ngim ken mau bat ngim poi perkhat bang ngi long pen ban mangi kadau jong ka jing jot ka jing pra kum ka balang ka ka kamram ka jongi ban sain dur ya ki khon ki kti ki jongi bakin long ki nong shong snong ki bapaka ki ba tip yo briu bat ki ba tip yo play ladangi la ban sei ya ki khon tip briu tip play klem artatin ka imlang salang ka jongi ru kan mat ya ki jing kerku kum ka balangin long ka mlu
bat ka jing syai jong ka perthei ban pen bha ya ka perthei ka bala put bat ban yalam ya ka perthei ka bala sak kemalanti sya ka buram ka jong ublai ka kitab Chronicle ka baar nyong nur khat ka ba khat sao ko ong lada ki briu jonga ya bala khat ta ka kerteng jonga ken pen rit yalade bat kin duai kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na kilenti bomman jongki kum ta te ngan ngeu na beneng bat ngan pen khia ya ka ri ka jong ki para banget bi ngim don lat da kumui pat ban laj na ka ne ka perthei jong ka jing ut ka jing lanyar laj tang ka jing kala ka pemut ka jing thau dur thamai ala ka jong ka jing em ka jing thau dur thamai ya ka im lang ka salang ka jing thau dur thamai ya ki long yeng ki long sam ka jing ngin mi no narama ka them jong ka jing yam briu bat ngin ya be syari kanan kari ka basuk bat ka basem sngo ba norwai shem sim ka jing ruai ka chis pa sau bu pra ka khat ka ba ar ong ngala thai harut wa babel tanggalan nyar hang tadon gidui tara jong ka seyon haka donut kiason lam yang ngi upai berhenti naka ri ka jing lom rau banda poi syakli lum seyon nang betin kotrai bakrau ka jing khot yang ngi ki para banget bi it kalong bangim dei ban sngo hunsa ban syong ha ka jing jot ka jing pra ngim dei ban sngo hunsa ban syuk ang ban syulenya rei kala dei ka por bangin yang halaki jong ki kjat ban long ki sipai ki baslur ban sedang ban yelek persya ki bor ki jong baman ki ba persang ban penjot ya ka jing im simet ka jing ki ying ki sem ka jing kari bat kajat benreu kajungi ublen kerku ya kena kajungi selok ke belengkot nak ke benta ke buram jumbo